Bansat patpan telah Yesus Dakas nam trong mi wan ban pen lai lut yang da jing wang trong mi sop Espanya ka do nu jong Met trong mi la sop lutang dasnang putrai dapan siat siya nila penpong hakli jong mi na pokrong lami kaong batsnam batsat kuyangi manlong jagarin kikun sakma blawan pai syami Haga kateng ukpa baru kun baru mensim bakoi. Kajinya e jong try jong yu Jesus Christ bar kajinya e jong ublay lem kajinya slok jong mensim bakoi kin don boro bor ringkat bat pi baro. Ringkat piru. Ngila poi sya kata yo basau haga por len man pen kre na ka banta kajinya mi pat jong try jong yu Jesus Christ. Haga ne ka singi kabalang ka khot ka weri nga bat ya pi. Bangin long ki Kristan kiba yo i om kiba matla nangkong e ngidi ban yu i yala ka jong ka jing iem bunsin nga bat pi ngimla ban yu i yala de kamtam yi jing bakla ya ki lait ki duna ngi yo i ya jing bakla jong ki wei ya jing duna jong ki wei henry ya ki lait ki let la jong ya jing bakla jong la jong ya jing duna jong la jong bun sin ngi matla dia nak tak tahu kebelang khot ke weri ngap de pi ha kene kesengi bangin puson kamtam e asyu bangin sedang ya kene kaknya ka kriam bukhuj bangin pai shlade bangin yu i ya kita kitam ki duna jungi bangin pai syo konrat ban pan map no knang bangin long ki bala kre ban le niam ki jing maya bukhuj
ngapla hau blei bedon bor baro baria phi ko men ko para bangalale pop shibun da ka jing perkhat da ki tin da ki kam da ka jing le klet da ka jing le palat jonga da ka jing le palat jonga da ka jing le palat bakrau jonga namar ka tanga karpal e kamaria bakhoi ka bayai sa ka thei soti ya ki angel ba dikiru khoi baria phi ko men ko para banduai na ka benta jonga how try ublei jungi ublei bedon bor baro on isen yingi barandala ma bi ki pop jungi unyalam yingi shaka jing bam ju god. Amen. To isen good right to isen good right to Ingia duai kokpa bat ko blei ba ie jongi ngi shat kemen hakaktin jong me bau khon jong me Jesu Christ ubalapan Yesuk yangi bat me to yarab yangi ban pan kre elade naga bantaga sngi burom paskha da ka jinget ka bayai ne bat ka jinget ka batre kam ngi pane ka ne dau trai jongi Jesu Christ u khon jong me ubaye marubasun shar bat me le maruman sem bakhoi ublei junom la junom. Amen. Kajing pule nagagita benengkong Samuel. Ha kito kisngi utrai ula ong ha Samuel. Pendap yala ka reng da ka umpniang bat kilei ngan pa ya pi sha ujese nong Bethlehem namar ngalajit na ka benta yala de ya usim na pedang ki kun jongu habau Samuel ula poi ula yoi ya u Eliab bar ula perkat da shisha ubala pensle jong utrai udon hakmat jong u henrai utrai ula ong ha u Samuel wat pej ya kadur kadar jong u lane ya kejing jrong kerenjeng jong u namar ngala kentai ya u naba utrai un pej naba utrai pej kumba pej ubriu upej tang ya kadur kabashabar henrai utrai upej ya kaduk nut kumta ujese ula pha hnyau ngut naki khun jong u banyaj hakmat u Samuel henrai Samuel ula ong ho jese utrai shimla jit yakine hangta u Samuel ula ong ya ujese hato baro ki khun jong pi ki don hangne deula jubab dangsa sau bakadu henrai hakmi udang ablang kumta u Samuel ula ong ho jese pa khot ba unwan namar ngin ya shong ban bam hadu
ba undawan hang ne deu la pha khot ye u bat la penrung ye u sepo uneu la long ubas sau kerang ula don ki khmat be itnat bat ula long uba bhabriu bat utrai ula ong yang pensle ye u namar udei une kumtau Samuel ula shim ya kareng umpniang bat ula pensle ye u hapdeng ki hinmen jeng u bat umensim jong utrai ula her kerhai halor udabit na du kata kasngi kaktin jong utrai Is ngô yao blei. Kajingpli kabaar, kajingpli na kashiti upalus bakut syaki Kristan ha Ephesus. Ko para ladon kapor haba pilalong kajingdum. Henry minta pilong kajingshai how try. Te nyuma tu kum hikon kajingshai. Na Maria uso kajingshai la shem habaro kata kababha, kabahok, bat kabashisha. Patu persyang bantip, ya kata kaba pinsngobha yaw try. Wat yashim benta, hakikam bam say so, jong gajingdum. Henry, pen pau tingkren, yaki pen ban. Kalong kabas ngole ran, wat ban yalap, yaki a bakini ki briu, ki le hari. Henry, habaya ka lapin pau tingkren, da ka jingshai, ka kalalong ka bapau. Namar kata ka bapau kalong ka jingshai. Day na kani ka daw bangoong, ke jod pi ubayo tiya, but mi no na ka jingyap.
but ukris unsa ai jing shai ya pi ka ktin jong try Ro you try, O Christ Jesus, ye joy but ngap ka gospel jong kaburom bat ka jing ya ro hami ko kris ngalong ka jing shai ka perthei u ong u try jar u but ya nga unyo ya ka jing shai jong ka jing im kaburom bat ka jing ya ro hami ko kris Ro you try, O Christ Jesus, ye joy but ngap ka gospel jong Utrai undon ringkat bat pi Ringkat but pure. ka jing pen banana ka gospel bakuit kat kumu Yohanes ka burom hami ko trai kat bau Jesu udang yaj ulayo i wei briu ubala kha matla kisendran jungu kila kali yu konong hikai kapop jungno kabla pen kha matla eu neu briu kapop jungu hi ne jong kikmi kikpa jungu u Jesu la jubab dei nakadaw ki pop jung u ne jong kikmi kikpa jung u umatla knang ban pen i yakabor ublei ha u ngadei ban ya trei yakikam jong utaw balapha yanga kat bang adang don kasngi kamit kanang wan haba don bala ban trei kat bang adang don hakapertei ngalong ka jinshai jong kapertei Endau loong ya kene u Jesu ula bia haka kendau bat ula penlong kti da kata ke umbia ula ta ya kata ka kti haki kmat utau briu bat ula ong ha u ki lek pthai la ka kmat haka pung siloam kane ka kerteng kamut balapha kum tau tau briu la lek ula sai la ka kmat bat ula wan pai ula yo i ki para marjan jung u bat ki briu ki bala ju yo i ba ukrong baro shikata ki laya kli dei mo uneu briu u bala ju shong ban krong don ki bala ong udei keng henrei ki wei pat ki la ong dei u shu i kumma u kumta utau briu hi ula ong dei manga keng kumno la pen pej ki kmat jong pi ki la kli u ula jubab ubriu ubakerteng u Jesu ula klekti ula ta yaka hakikmat jonga bad ula ong hanga ki shasilowam man petai hakikmat jong pi kumtang ala lek bad maria sait ngalayu i hai udon kilaya keli ngamtip ula jubab kilaya lam shakiparisi yautau bamadla kasngi ke bau Jesu ula kle ya kata kakti berluapan pej ya kikmat utau briu kala long kasabat kumta ki parisi kila keli yu kumno yu ibiang ula ya tu haki ula ta ya kikmat junga da kakti ngalap ta ya kakmat bat menta ngalala ban yu i kato kanengut ki parisi kila ong utau briu bale ya kene umla ban long nau blei namar umrakhe ya kasabat kiwei pat kila ong kumno keng unong pop ula banle ikam pelakat kine hangta ladon kajinya per jeng mod hapadeng jongki kumta ki parisi kila kali biang yau tau briu pi ong baula pan pej ki kmat jong pi to pi sngo kumno sha phang jong u ulong u prophet utau briu la jubab ki rang ba ju kim kwa ban ngej dalele baune ula matla baro shikata bat baula ban yu i menta tat hadu bakila khot yaki mi ki pa jungu bat kila tokit yaki hisau neu khun jong pi ong bala kha mat la yu ti kumno pat ula ban yu i menta ikmi ki pa jong utau briu kila jubab ngitip bau deu khun jong ngi bat ngitip bala kha mat la yu henrei ngim tip kumno kalaja baula ban yu i menta
Bat ngim tip ru mano balak penpej egi khmat jung u. Keli hi u. Ula biang karata. Ula he i. Unya tu hi ma u. Kikmi kikpa jung u kila ong kum ne. Namar baki syep ting kirang baju. Kila ya subuj lepa. Balada uno upla bau jisu ulong umesaya. Un syap be no nakasinakok. Kata kalong kadau. Balik kikmi kikpa jung uta kila ong. Ula biang karata. Ula he to keli hi u. Sa sin kila khot yau tau briu. Balakha matla. Bat kila ong hu. Ai burom yo blei. Ngitip bau neu briu ulong unong pop. Ngam tip la dau de unong pop ne em utau briu la jubab. Kawe ngatip ngala matla mansua mentapat ngala yui. Ulale ayu ye pi ila keli. Kumno la penpej iki kemat jong pi. Ngala ya tu lut ya pi ula pai ketin. Henry pim sengap. Te balai pat pi kwa ban yo sngo biang. Le se piru pi kwa ban long kisendran jong u. Te kila tim la telai u bat kila ong. Me kenyu sendran jong to breu. Ngilong kisendran jong u Moses. Ngitip bau blei ula kren hau Moses. Yau tau breu ngimtip wat hang no wan. Wat nang no wan. Utau breu la jubab. Hang ne keng kabapla. Pim tip nang no wan. Henry ula penpej ya kikmat jonga. Ngitip bau blei syak skori kinong pop. Usngap iki breu ki baburom yu. Bat ki bale ya kamon jong u. Nadu basdang ka perthei ompat ju bena. Badon mano bala penpej ya kikmat jong ki breu bam la khamat la. Lemda une ulong na blei unom la ban le ei ru. Kila jubab kela la khaya me shirni yang hakapop. Da mem persang hikai yangi. Bat kila shop yu shabar ka sinakok. Habau jisu la yo sngow bakila shop yu shabar ulai lab yu baru laong. Pingeit au kun ubriu utau briu la jubab. Ya tu se yanga udai ue ko kenrat. Kumta bangandup ngeit hu. Ujisu laong hu. Pi la da yo i yu. Bat udai uta ubakren ha pi menta. Ngangeit ko trai utau briu laong. Bat ula dem krup hakmat ujisu. Ujisu laong ngalawan siya kane kapertay ban bisyar baki ba matla kindup yo i. Bat kito kiba yu i kindup matla. Kiparisi kibla yadon hangta kila yo sngow ya kane bat kila keli yu. Memut bangiru ngi matla. Ujisu la jubab. Banda pi matla. Pin om kit pop AA. Henday namar ba pi ong ba pi yu i. Ka pop jong pi ka sa shi junom bat pi. Ka gospel jong utrai. Ka jing ro emi ko Chris. Tingi yo sngo ka gospel ka ba jrong bah. Tang ba kalong ke ik ka ba sngo tenat mat ban puson kamtam hagane ka Portland. Tinga kwa ban ai ni mat puson halor ka gospel nganam shim naga jing pule ka banengkong bat ru jing pule ka baar namar ngakwa ban penlengkot ya kene kamat puson jongi namar bunsin ladangi puson jrong maknaru ngim kenmau Henry lada ngi penlengkot ngi yo tang si poin at poin kapan kenmau ngi bangila ban puson boro sitayo ngan sedang ya kene kamat puson da katu ka jokes mo ka khanabiria sepang kitu ki laingut ki sardarji ki yat lenti weu jentut ya ke masi baru pertau ong kanai ki masi utau we padu perlo ka cungu ong kam de ke masi ke de ke hati utau we perlo balai udem ukta da ka kri ta ke masi usma ha ka khmut jungu baru ong pi ke de ke breu tip mano badai mano balai ngam tip kani kerja ladang ngimat la om tang hakakmat Henry haka jimut jing perkat lu tak kadau ki ong ladang ngimat la kumta ki ong bangila luin ka jabing ka gospel ka bangi pulai menta ka sngi ka dei sepang ka jing mat la kumangala ong nadu menebas tang kamas ngiyot sngow mo haka gospel sepang tau briu uba mat la Henry ladang ngi puson pat
don sau ngut ne sau jaj ki briu bamadla om dei tang tu wei bagi sngo ka gospel don sau ngut ne sau jaj ki briu ki bamadla nengkong ki apostol jong Jisu habang yo sngo ka gospel ka menta ka sngi ki apostol ki lamatla na kata daw ki keli yo Jisu yong Jisu uni ubriu la kamat la de kapop jong hi ne kapop jong gikmi gikpa jong pi kejing mat la ha ka jaka bakin ya rap yo tau beri mat la ha ka jaka ka bikin ya lami u shau Jisu kilamat la ha ta ka kam ban le ka babha penban ki benyu u ki ong ne ubriu la kamat la de na kapop jong hi ne na kapop jong gikmi gikpa pi kejing mat la ha kejing mut jing perkat hoi kemat jong ki apostol ka sai pelau ba ka kame ban ye jongan mar kemat jong ada kemat China kemat berit Henry Kim Yu I pan ya kata Kim I eu tau briu da kemat bahe jong ki Henry ka kemat jong ka ji ni isen ka kemat jong ka jing ba kalamat la kumta ha ka jaka bakin ya rap yu tau boman la ya lam yu shau Jisu ban yo ya ka jing koi ki kanta ji u penban ki ong yo Jisu utai ubriu boman la antai la khaman lai u de ka pop jung uni di ka pop jung kimi gi pa pi bun sin ngi ngilong kumta wat la ka khmat jungi ka shai ara kam sai ro don ka bidang yi khmat ku madeng manga Henry ka khmat jong ka jing isen ka khmat jong ka jing ba bun sin kam sai shu bun ba ki briu ki don kam ya jing yarap jungi Henry ngilong tik kum kita ki apostol ngim don por ban yarap yaki ngim yo I ban yarap yaki ka jing mut jing perkhat jungi kala luny kum kitu ki sardarji ke ik masine ke ik kulaine ke ik brium tip shu kala luny mo ka khmat jungi kala brie kam yu isu ya kitu ki briu ki badan kam ha ka jing im jungi ki badan kam ya ka jing yarap jungi kita ga dei ki briu ki badan kong ki bang yu I mo ba kilong ki ba madla ki briu ki ba ar ki ba madla ha gospel ka bagi dang shide pule menta ki dei ki ba ying hasem jong tau briu ki la yu I da lagi jong ki kamat yo kun jong ki la khaman la u Jisu la pen koi Henry ha ba ki Parisi ba ki Sadusi ki keli ki mano ba pen koi yo nu kun jong pi ong ba la khamat la ki shepting ki ong ula he karta keli hima pi ha ka ka ban ong mo u Jisu wa pen yu I biang yo kun jongi ki mat la khnang ya kata ki shep namat ba ki shepting bat ki ong ula he erta keli hima pi habang apuson bae kene kalong tik kumangi ki briu ha kene ka juk bamentaro bun sen ngitip ya ka babha ngitip ka ban le che ka jinya seng ban piang ya ka Eucharis bat kumne kumpai ngitip lut na dong sedong ya ka ka babha ban le Henry bun sin ngim le ngim ong ngim keren kum kita kikmi kikpa jong une ukna ngitip bo Jisu dei babha Henry ngim kwa ban dong ya ka teng jungu ngitip ban yo jinyada habang isyong hakakali nang isyong haki airplane haki na kitai ngi don kamban duai Henry namar badon kibriu ki bayu I yang ngim duai khnang ngi matla ngi shepting ngi le ran ngitip bangi don kam bendeng yo rosary bendeng ya ki medal Henry ngim le namar bangiting yo ngi syak kan taj balik ki kimi ki pa jong tau kena ki ong ngim tip mano pen ko je ngim yu I mano pen ko je namar ki shepting ki ju ki shepting ki tu ki Parisi ber ki Sadusi yo kin syak kan tai na kasin kok kata ke gospel ko ong menta ka sengi ngiru tik ha kata ka rukom ngi mat la ngi shepting ngi le ran namar yo ngi syak kan tai ul da duai ya po kali ta kamut ki bidiu kin sapet nga kin ong nga kumne kum tai ul da duai ya po restoran kamut shoban bam ya gajing bam restoran kamut ki bidiu kin sapet nga ngi le ran na kata ka tau
ngiru ngimat la ha ka jing ngai jungi ha ka jing syania jungi hau trai ngimat la ya ka jing it jungi hau trai ilong tik kum kita ki mi ki pa jong utau breu ngimat la ki breu ki balai ki bamat la ha ka gospel ka bangi os ngomenta ka sngi ki dei ki parisi kim ngek wat lada ki layu I da lagi jong ki kmat ki kampelabo jisu le ban ki le kumno ki kenoi u ba me dei unong pop ha ka sngi sabat ru metrei ki keno ban balik ki keno nomor bagi mat la ya ka jing le ya ka jing ba jong ki wei oh ha kini ki sngi kini ki tayo ki balat dep ki benai ki balat dep mo kar syaba ngi lek kat basik ngi pai ki jaka ki te de ki mait de ki tenghong I le kumno mo ki nong yalam jungi ki lidar jungi kim yu I ya ka jing ba ba ki wei ki la le ha ka ren san yalap election tang ka babakla ba ki wei ki le ni sngo lada de kongres ne de ka ba kres ne pra ne ki kra ne ki pertiba ro ke bangi ke baki ya kren ke baki ya kana tang ya ka jing bakla jong ki wei tang ya ka jing duna jong ki wei imat la wat lada don ki biru ki bala le ba wala da don ki lidar ki bala le ba wala da don ki nong yalam ki bala le ba ru mat la knang ha ka por election yalap election dang ki politician ngiru keju bun ki jing mentoi ki bangila yo na ki school jongi na ki balang jongi Henry ban yaro ban kren bah yau tau padar ne kata ka sister ne yau tau principal ne kata ka principal don Henry ban kedokti ke jing tuna sibu mentau padaru syat apa rensan ke program jongi kena semla oh ka jing stat ban forward itu ki video itu ki message bau padaru syat ka jing nyau beng ka jing kren beng tik ngilong kum ki parisi tak tahu ngiru ngimat la bat ka bakadu ngampa ban penjelong ni ki itu kana momone bat ka bakadu udai utau breu ubangi pule baro si ketah ke gospel ubreu ubamat la shisha hakamet Henry ka bas hotenat pad uneu breu ka khamat jong ka mensim jung u ka syai na kata ka tau ulek wat yau jisu ulap yau jisu bat uyo ya ka jing pan koi ubreu ubamat la hakamet Henry ha ka jinglong mensim ka khamat jung u ka syai kidon ki nurse jungi ki long program ang teh po hall kadon ka retreat jungki tengah kan mau ya gue ka ba ki tu ki nurse kan mau ya gue ki jinya tu kana ba na don ka we ka nurse ka ba breu ba mo ka ba breu ba ka ta hospital but one way nong pang u shindrang nong pang uba ka nurse ka ban to ya ka snam ya ka bp jungu te ba neu nong pang wi ka ne ka nurse ka ba breu kendek ka man sim klong snam ju u kit stat te kan ne kan nos ka ba briu ka le ong doktor ngan ai ada chloroform mau ne briu kendek plat tit snam jungu tit kloi doktor ong m nai ai chloroform su te ya ka khmat jungu la biang nom kendek ka klong snam jungu kan nom tit ngatarai ngi don kam ban te ya ki khmat jungi ya kan ne ka khmat jong ka met jungi khang bang ngin la ban puson khang ba ka khmat jong ka mensim jungi kre ban syai ha kan ne ka juk jungi menta kejuk start kejuk science ngidon ki microscope ban yo I ya ki barit aduh kata ngidon ro ki teleskop ki bayu I ki tiar ki ba syajengai kum ya kasngi kum yo benai ngila ban ilang mak teleskop kabasong sipat ngim yo I ya I parlok jungi I para marjan jungi I badon kami ya kejinya rap jungi kata kadang kai basong si nak kata kadau ngihap bante ya kene ka khamat jong ka met jungi khnang ba ka khamat jong ka mensim jungi ke ban syai shu ki doktor ku mau omne ki nurse ki don hangne ki wan retreat ha kene ka juk jungi menta ban tip jayu ya ka met jungi ngile ki x-ray ngidon ki MRI ban tip ya ka ka badon ha ka met jungi Henry ka bas ngusi pat ka ba matla ka ba ngimat la pat ban yu I ya ka jing ba jong ki breu ngim yu I ka jing ba jong ki breu ngiu I ka badon ha ka met ngiu I yu klong snam ngiu I tit snam lang ba ki x-ray lang ba ki MRI
Henry ke kemat jungi kemat la ban yu i ke jing ba jong utu ubriu na ke tu kebriu. Na kata kadau kumbu ong uta doktor ya ka nos te tang ya ke kemat jung ula biang unom kendek. Ngatarai ngi hap bante. Kabalang ke kot ke weringa bajapi ha kene ke Portland. Bangin te ya ke kemat jungi ke kemat jong ke met jungi kenang ba ke kemat jong ke mensim jungi kala ban yu i ya kita ki baru ki babaha bangin la ban kala ke bambut. Enya ro yu Jesus Christ. Junom la junom, amen. Tôi nghe yang mình nghe play là cái chuyện nhẹ. Syayat namar jongi Hasni balai ulami pa Nadir kata ukiu syabne Usyong hakakamon ukpa Unwan patban bisyar yangi Simbakun Abalang Katolik bakun Hajing mapop hajing mipan Pan hajing im kabong jukun Amen Kajin duai kiri ungej. Tungin ya duai ya ublei ukpa jungi ubah habneng ubada kajin yesen jungu ulapa ya lau kun banlong kajin syai yangi jongi ha kalenti sya kajin pen im. Kajubab jumpi kan long ngi kerpat ya me ko try Ngi kerpat ya me ko try. na kabenta pa bakho jungi bishop jungi kilengdo batikat kes jungi Bada kajingim bakho jungki kendubla banlong barbol kajing syai bapranai banyalam sya kajing penim yakibreu balapen khangti hakajing sumar jungki ngi kerpat ime ko try Ngi kerpat ya me ko try. naga benta kane karempai kristan jungi mangindup wan sya kajing lekniam sngi utrai da kajing trang bantip ayu utrai kwa nangi ngi kerpat ime ko try Ngi kerpat ya me ko try. Nakabenta iwe pa iwe nangi mangindup sngotho yala ka jinglong nong pop shilentel bad bangi don kam yu kris bandup light im ngi kerpat ime ko try Ngi kerpat ya me ko try. Nakabenta kitu ki briu ki balamat la de ki jingkwa brai ka jing sarong ne ka jing shun bagi khmat jungki kindup yo I ya ka jing shai kris ha ka ne ka Portland ngi kerpat ime ko try Ngi kerpat ya me ko try. Nakabenta ki brio baro ki badang jengai na ukris bada ki lenti ki betang try utep kindup sya elam bak na ka jingdom sya ka jingsyai bapla jong kris ngi kerpat ime ko try Ngi kerpat ya me ko try. Ko kpa ngi angu ya me bemela pa ya lau kun Jisu banlong kajin syai jungi ha kalenti syame. To penlong yangi ki ba ko ngu yu da ka ba pla yu kum unong pen im jungi ha ka pertei. Ula banlong kajin syai jungi junom habneng. Mau uba im bad basun syar bad me junom la junom. Amen.
ya duai komen ko para ba kajing kinya junga ba jong pi kalong ba pliang hun akmadu blei ukpa ba dun bor baro to try ni pliang kajing kinya na ti jong pi na ka banta jing ro ka buro teng ka chun teng ka jong u kajing men ka to jing yang to ya yi ba ka balang ba ko jong u baro ka wei ko try ngitwa hame ya kane ka yu kharis kajing kinya ai ngu bat pen yesuk bat pen kemen to ai ba kan long ka ba mentoy yang i shimet ha ka ban pen im bat ka ban pen im ya ka pertei baro ka wei ngi pani kane do kres utrai jungi amen utrai undon ringkat bat pi rengkat bat piru to ken tiu ya laki do nut ngi kan tiu ya ki shau tra to ngin ya ngu yo try ken rat ublei jungi ka shong hok bat ka dei kok pa badon bor baro bat ko blei bam jiukut ka shong hok bangin ai ngu ye me man ka por bat ban ka jaka do jesu kres utrai jungi u kres ulawan hapdeng jungi kum ubreu ban yalam yangi ki breu sha na ka bad ban yalam yangi ki breu na ka badum sha ka jin shai jong ka jingej namar ka pop u adam lakha yangi kum ki marau jong ka pop henry menta da ka baptisma ha u kres la pan khapat yangi kum ki khon jong u na ka ni ka daw ka bleng bal ka pertei ki so lang ha ka jing ruai ya ka jing ruai jong ka jing thau bat mai kat ba ngi mane bat yaro yeme da ka wei ka sur ka ba klem kut ngi ya ong lang da shisha melong ubo kuit ko try ga tmei jonga jing kuit baro namar katangi karpat yeme to pen kuit pen kantang ye kini jing terwa jungi da ka papai um sim jong me kum ko jer halor jongki bakin dup kala long yengi kamed bat kasnam jong utrai jungi jesu christ ha ka por baladino ayu batala ka mon sungo bhau la priang ye jing sha shitom ula shim yau kupu bada ka ba ai ngu ye me ula kdia ye u batula ai u la ke sendran uong to shim bato bam na kane pi baro namar kane ka long kamet jonga ya ka ben it na ka ben ta jong pi ha ga ju ka ru ko mandala ya ba mula shimi ka kuri bada ka ba ai ngu biang ye me ula ai ka hala ke sendran uong to shim bato di na kane pi baro namar kane ka long ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka ban ta jong pi ban na ka ban ta ki babun ya ka ban mab iki pop tule ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ngej namar katangi ka pen mentai ka jinyap ka jingmi pat jung u ngi terwa hame ko try au pu jong ka jing im ma ka kuri jong ka jing pen im ngi dai ngu ai dem namar mela nyo yengi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban shakri yeme da ka bas ngorit ngi karpat yeme bangi ki bayo benta ha ka met bad ka snam u kres ngin long ki ba pen yetali ka way daw men sim ma koy
token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasat lak kapertei but penjanai ka hakajing it rengkat baru Francis ukpa ba khoi jungi u Victor Bishop jungi bat baro kiling do token mau lemru ya ki men ki parashin rang bat kan tei ki balayo thia da ka ba kermen ya kajing me pat but ya baro ki bala klat no hakajing isen e jong me to priang ya ki sha kajing shai ka khmat jong me to isen e yingi baro ngi karpat ya me kenang barangkat bat kamaria te suti ba khoi gak mi jong ublei u Joseph ba khoi u kurim jong ka ki apostol ba khoi bat baro kiri khoi ki bla pen sngau bahaya me pateng la pateng ngin du blong ki babit ban yo ban talem hakajing im bam jukut ban ngin ya ro bat pendon burom ya me da u khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u blei u pa badon bor hakajing ya long ka wei jong u men sim ba khoi baro kaburom bat kajinya ro junom la junom amen kumbala hukum yangi daw nong pen iem bat kumbala hikai yangi da kaktin blay ngi nut ban ong ko pa jungi ubaha peneng kan long ka bakhoi ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kando kumbaha peneng to ai hingi menta ka jin bam jungi ka bahala ka sngi bato mab yangi ikirengkang jungi kumbang ngiru ngi mab ikibala sniu yangi parwal yalam yangi sya ka jing penshoy Henry to pelait yangi na ka basniu to pelait yangi ngi karpat kotrai na jing sniu baro ha ka jing subun jong me to ai jing suk jing san hiki sngi jungi knang ba ta ka jing arab jing isen e jong me ngin lait boro bor na ka pop ban ngin yo jinya da na jing jenjar baro kat bangi deng ap kmelenti ya ka jing kermen ba khoi bat ka jing wan pat jong nong pen iem jong yu Jesus Christ namar ka jong me kalong ka hima bor berkaburom junom la junom ko try Jesus Christ me ubal ong ki apostol jong me ka jing suk nga i happy ka jing suk jong nga ai happy wat page iki pop jong i Henry ya ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing subun jong me to ai hakai ka jing suk bat ka jing ya teli ka wei kat kum ka mon jong me ma me uba im berubah sinsyar junom la junom ka jing suk utrai kan don borobor ringkat bat pi to ngi terwai ka da ka jing suk iwe pat ka jing suk bat pi Kulang rojong ublay mi bagin ogi poka pertay tus sene yangi kulang rojong ublay mi bagin ogi poka pertay tus sene yangi kulang rojong ublay mi bagin ogi poka pertay tuai jinsuk yangi hakmi ukun lang brol jong ublay hakmi ubakit no eki pop jong ka pertei so kito gi bala khot sya ka jing khawai jong ukun lang brod ko ken rat ngam long ba shong hok men rung po ka ying jong a Henry shuang tang tien ka men sim jong a kan sakhia hi kamet berkasna mu Christ kan duing sya ka jing imbam jukut amen
barbawan syanga unom tngan jarubangen anga unom sliang om don balang wan syanga lemda upau kreng yau ngan pen mi pan yau ngan pen mi pan yau ngan pen mi pan yau hakas ngi kadung upangan ulong shisha kadochonga charubapa myune ukpu unin junom la junom unim junom la junom ngan pen mi pan yau ngan pen mi pan yau ngan pen mi pan yau hakas ngi kadu. Syajar ngu ime ku try kan rat na kabenta kamet berkasnam jung me bemelap sai ngi si hajar ngu ye kene kecing ik ke bakrau jung me kemelap penrit ila de wan long brew adun sai ngi dala ka jong kamet berkasnam knang bangilong kita ki kristan kiba yo i ya kecing krau jung me knang bangilong kita ki kristan kiba yo i ya ka beneng na ka benta jungi si junom krang mengilong ta ki kristan ki bayu i ya ka ching ik ka ba krau jung me lang ba ki men ki para jungi ha ka ne ka sla pertai ni sungu ime ngi yero ime i pendon burom mi ka kerteng ka ba khuit ki jung me ka kerteng ka ba krau jung me dang yadon nang yadon rengkat ban ngi ko jisu babha ko jisu bi ko jisu batiang tam knang manang nei shakmat ngidang la shushu ban yu i ya ka jing krau jung me ya ka jing e jung me knang maki khmat jong ka jing long ban sim jungi kin pek kin shai kin yu i ya ka jing sha shitom ban sil spa yangi knang ba ka khmat jong ka ban sim jungi kan syai bangirung ngila ban le kumju ban pen im melade badru ban nyarap ikimen ki para jungi don rengkat berkaying ka sem jungi man kimen ki para jungi ki be ki beton jungi to pan syai ki kmat jungi don not jungi bangila ban yi mar keliang ngila ban yamap mar keliang banginyala ban sngotu mar keliang kerku yangi ki badan hang ne kerku re gitu ki badan hala ki jong ki yeng ki sem ki bapej lang ba ki YouTube lang ba ki television to ai maga kmat jong ka men sim jong ki ru kan shai ni sungu yeme na ka benta kan klip mat ka men bela ai hangi dang ye pitin lenti yangi dang kerku yangi hakane ka jing im jungi hakane ka slap rthei knang ba ka khmat jong ka met ka khmat jong ka mensim kan shai bha ngin song thu ya ka stain dur ka pamela ai pamela thau ingi iwe pe iwe na ka benta ka neng yo ong lang ngi sungongu yeme ku jisu
Ngisngo yami ku Jisu. Ngi ro eme ku Jisu. Yero yami ku Jisu. Ngi mane eme ku Jisu. Imane yami ku Jisu. Ngi i eme ku Jisu. Ngi yami ku Jisu. Kaburam hau kpa bad hau kun bad hau men sim bokoi. Kumba Kalong nong kong kum ju men tang borobor junom la junom. Amen. Do ngin ya duwai. Kokpa jungi bula pensyai ki breu baro ki bawan syaka pertei do pendabi ki do not jungi da ka jinsyai jong ka gospel jong me bangin dup i bat le tang ya kata ka pensungu bahaya me ni pan ya kene dau kris utrai jungi Amen. utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. ublei badon bor boro un kurkuye pi bad ya ka ying ka sem jong pi bad ya ka jing tumu jong pi ukpa badu kun badu mensim bakoi Amen. to ye leit suk kamas kalawai ngis ngau ngu ia ublei Jisu jongat, Jisu Bapa, jingker men bat ko jingil jongat. Kunong sius pa, kunong pen kia, tu pen kon yangat. Jangai namin try ngalasakma. Jangai namin nganom siyang pathar syukenran isnayangan Jisu Bapa try penimyangan Kaburam hukpa baraukun barauk minsi mukun Kodonur bukoi tamu Jisu Tus neyangi Kumare ganoi rapki Kristan Tuan ta chingi Keteng pa baraukun barauk